Beli fibro say simpat kami besuk keman di mentah kami kejeng puli kadina ka kitab jeng stan nakal nong ke banyo hadu ke dekot ke bakat ar hadu ke balai kau di suaban ngan kran ngan puli naka kitab jeng stan di ngakwa ban yatu kana yapi sepangka jeng yakran mo kabang lai kran bot iwe teman meni iri kentai bon pak sujan hanga ting ni kran sepang namar imat di ba setpet bah ka YouTube channel jonga ngakran sepang kataka rukom man kai imlang salang ki kham sngothu bah ki kentai kilong kumi nda kila temen kila yok siu ti kila sngothu bah yala ka jing em na jong ba teng haba kipang kisitom ba itu khana yong badan tang iwe khon kan thei mo ba manta kamut kata ka khon kan thei bun sien kapet ke jingo namar ba isa alang bat ka ti hendrei kai ka ba penlong pat ye i ba in don kata ka jing sngosi perkhat tang ya long i perkhat ye kiksio mo yong ba bun sien ba ladang apang sitom ru teng lada kakwa banlit aja Aisyah kakun makan wan Aisyah aja nga pause persakurim pan umai udom khang mo ti nga ong yi namar ba hakani hi menta pisngothu nda phila temen pisngothu namar ba tani ka dustur ba ajat syaka kenthei bun sien hi kikmi jong ka kenthei lane jong ka khadu bun sien kisja nda kila temen kilong sakri yala kijong kiksio namar habangai thu khana hasnong sisien itai temen iya ija umat ida sngodei mo namar ba hakajing sisa kila de ban yu asuk yu aram kikimi bo pli haba kila temen phosi ka khon la jong ka haban ko ngu ilau tengah ada kam ko ngu yu tengah ka ting yo u eno eka ti de na kata kadau ba kam pen sngap ye ka kemi ka hap sngap yu tengah ti kani ka jinglong jingman haka dustur jungi ka yeja na du mensua babun sien hi kikimi ki haplong sakri yala ki jong ki kun ksio bat ki haplong sakri yala ka kun la jong pan yala upsakurim ti kani kakta bat ka yeja na kapur sakapur ti kumbanga ui haka jingle ka jingkam bat habanga ui ya ka eke balaja ngamelung ya kam sim la jong ngamelung namar balei ba kumbaja hi yang sam la jong ru kalong tahi ti de na kata kata ba ajai perkhat ya kani na kapur sa kapur ngai perkhat lanu kejat bendri jungi kan kelano lanu kejat bendri jungi kan start no lanu kin sngotu no namar ba ngan ong ipi ka jingle ka jingkam ka ba kadon ka pateng na kawi ka pateng sa kawi pateng bendrio handrei ka khendau ka siam kadi ka ju handrei kani ka jingle ka jingkam ka jungi ka ba bun sien nganang itu khana ngamener nganang itu khana yiti temen ngong ba ubanayeng umi sabar ubanabar urung hayeng hakapor ba dangdon ipa niatre yakta kamut kumno ban penbiang lang ya ki kasam ban sna ka yeng kasam ndam don chu ipa adam don chu imei kamut ngi ban let khatja hang to hayeng balakha ipa imei ru ngimnut chu namar bale ba ngim sngolong trai chu mso don jingmut ti dena takadaw ba ka jinglong ka jingman hi ka ba kikmi kikpa jong ka jat benriu jungi ki sna yeng sna sam kamut ki penhe kaspa kapo ki pendon ki jingri jingdup ki jaka puta kamut ki penkhre na kabanta upasakurim ubanwan chong suk chong aram hayeng jongki katba ukhon la jong ndaw la de tresitom na la yeng ban umat yadep satu kamut ndaw la ami banlet la yala ka jong ka tengah banwat yala ka jong ka tengah unhap bantre sai simpan long thik kum masilu dena takadaw ba halade ngasi perkhan bat na ki baro asania tang ublei ba ublei tip khambhai kita ki baro namar ba lada ublei hi undor rakat barkani ki jaj benriu to ai ba kani ki jaj benriu kan sngotu no kan kala ka bamut no to ai ba kitemen kisan baro kin sngotu no namar ba lada kalong mentang ngimla ban penbha
wat perkhat ba kilong din man din kin man bah kamut tang hakani ke juk bamentaru babun ke jing sneu suda namar bali bom don kam don jam niu I ba kikun rang ba kikun cendrang bunsin kisungap tang hakadi bat haka syang makya klem kam klem jam ti poi saka jing tu jing tim nang ta poi saka jing luti poi seki kam babun jat namar balai namar bangimla bal sandur ia ka imlang salang ka babha haka jing sisha haba unu usenrang ulalit brio ngimde ban kata ya ka kam juki arngut ude ban sim jikit kli lara dei ba usenrang usim jat saladi kikun ke tengah kamut uyuk bor namar ba kumbala bentahi do kenrat ti kamut kumta hiru kalong lara ba ai jat ai khong shau usenrang kamut hakajuk apor kalong ban khanglat yu usenrang ba le kam kai ba kan khanglat yu usenrang ba unlit brio arngut langut namar ba kacingkit kaban kiai yu handrai kumba kalong menta lapan kit seka kenthei ban ka kenthei pat popli haba kasai elam bakla hakata ka dustur bat bunsian hi kikit khunrei bat kiring raiko kiring sudot nda utenga ulayo yo tengah sewei kimla bandi namar ba kajing bakla hi kade nadu nangkong namar ba ladaki phabsa phabtia uru kamut unle be kumbo patiao bat amdan manu hiru ban sol ya kata problem la ne ban la ban ya kran halor jong ka kata problem ka jingsiam jong kilong keme jong ki bakit khunre namar bale babun sien ngila sai lam bakla tede na kata kadau ba ke ka ba ngayui babun hi kilong keme jong ki ba song yo song han lani ki ba lit bala balit sngi kumtu pin kali kat ba babun hi pin kali ba ulak ulayu bri ro kawai ulak ula phetno ulak ula ino lani utenga ula yap lani utenga u sudi kumta terter tip galit belalit singi ti kani kap kanang penhira asut ya kejad rio jungi namar ba sisin balami kikun manu ban penhe persan yaki manu ban psa yaki manu ban penbit penbiang yaki kamut hatu ki kelung baro ya kikun jong pi jonga lada ngi kikmi kipang long kam kai kumni kamut pinang ye kimi ulti kata kalawai bapanai hatu kinang la try lada kita kikun jong ki badon ba em kita kikun ba he spa kiyo kibet kibiang kiyo laka pulie puti hendrei kat ba kikun jongi ki barit pariapan kimyo la namar tang na la yeng ru ngimla banyestu jumut namar bala ilang maklak dustur batang na la yeng ru ngimla ban ya teli kamut ngila sya khanglat bal sya elam bakla hakata kajing elam bakla jong kibriu kibadon hakapur ti kani kade kajing bit kajong kipat ba hi kajing bom snuthu jong kipat ba hi kajing bom perkhat jong kipat ba hi namar ba kumbangi ngijet ya kitu bakin thawan kamut bom dei ban sya aliang kentheni senrang kamut phausi hangni kalong bet kumba hakajaka ba ki ong I buram ka dustur penban kalong da khongpong kata kajing I kamut I ban long thik kumba pensitom ye kilong kumi handrei kalong pat da khongpong pat ik senrang kamut senrang ki lailan bat ki kenthei pan kikit jenjar ti ladangi I chisha kamut ladangi I chisha pade ya kejat rio balai pin penkit jenjar hak kenthei haba kadei tang sibor balai pimdan jikit kli pan ban kata ka bangingi ong ka dustur ban ajat saka kemi te balai pat mdon nong kit kli mdon nong kran manu ya kata ka problem jong ki kenthai bakit khunrai ban balai ba babun sien hi ki khna kampat dei por kamut ki hapan lit belano ki hapan lit trelikta ki hapan belano bon sien ukun cenrang nang khat saus nem khat sans nem hapan lit belano hatu lada pi kren ya kata kajing pha bela nang khna rin kambun hi kejat benriu jongi nang khna reta khat prasnem sepo kilai di kya kilai di biri kila lit bela kamut kila le rangba kamut kani di banga keno ino handre ngapet ya kata ke imlang salang namar ba habang ayui kamhun kamusim bat ngamla bansya klam dakren namar ba lada kumbala jaya ladi kum tahiru ngadon kajing sngau kum kajing kit kli
ya kajat beri lojong ngapet Henry babun hi kila da kloi ban bisar kila da kloi ban batai la bla kai ka ba don ha ka mansiam ko phim la ban i Henry pi pet tang karong majrong pi bisar pila de bisar Henry pila da kloi ru ban kano ba utei te udei nong unong yalam baklai kajat beri unne nong yalam baklai ka dustur Henry nganong kampat dei kapur nga ba nganang pen i susu iki baro kampat dei kapur nga bangan coba menta kampat dei kapur nga bangan pen ilut iki baro tat adu ba kanda urlong ka cingtu ba bahajo nga ngan sa pensai bat pin sapet ndon kam su ban pensai kata kapur pin sapet pin sai pet hi kanuksa bat haba pi baka baha ti but le lada pi baka sniu ti sakantat berat do melilai ti de nang takadaw ba bunsin hi haba fikran ni kajing sisa hi borobor kaktang namar ba kita kinungi lambakla kin saduk mentoy nang ni sikman namar ba nom don su basngap yaki lada ki kwa banyalam baklaru nadu ki barit nadu kinung sujuti hadu ki bakit daju ki basyong dukan ki basyong yo han kamut ha kata kapur pinam la su penjalam baklai ki namar ba ublei udan rekat ha kini gejat benrio udah ije eka bat ulai sya nadu mensua ha kata kajing yalam bakla jung ki brio ki badona kabor bat kita ki brio ki ba khwan mentoy ki bom syam la perkat ai na ka banta jung ki brio ki berit barya ki baduk ki kun swet ki kun rangli ki ba syam jenjar syam lanot tede na kata kata ba ngan ong ipi ba ublei udon rekat bat ki brio ki berit barya ublei udon rekat bat ki baduk lada pi ki baduk pi duai tangi ublei pi ngu pi dam tangi ublei ukloi ban sngap ya ki jing duai jung pi de na kata kata ba kai ka ba penlong yang bangan pelaj ke YouTube channel ndi bang aku anam ko aburam ndi bang aku ban kamai pisa Henry ka we kalong ba ngasngodon jikit kli hala de marwei nga im hala marwei kumni hi nadu mensua ngasai perkhan ba hatu ublei unla ne em penitali kani kejat benrio jungi hatu kamot ngayai perkhat adu mentaru lada ublei undor nakat bat nga kat sabang lek ngawan sisen kasngi kai kejing tumu ba baro kan urlong ha kani kejaka tede na takadaw ngam semlari tieng namar balei ba ublei dor nakat batnya ti hadu kini khlimat kaba ngam junget yenuino nganget betang ublei nganget tang ublei tede na takadaw ba kai kaba kibrio bonsian haba kiwani kedu ngang perkhat ahla marwei nga ong bet bangalong marwei Henry ngalachim karai pan ba kumba ong kakten ublei walda imei ipa incingan nanga walda ki hinman para kincingan nanga walda ki khon ka tengah kincingan nanga walda ki prolok projor kincingan nanga wat ki bahi yang asam kincingan nanga Henry ngani dorkat bapi kata kade ka ba ublei pen skami kam sim jonga te de na takadawa ngaya kiman halaki sngi bat ai pu samrki bat hateng kalong thik kumbang ale bi bar hateng ngasngo be thik yele de kum ubi te ngamdon kajing sngoram ai ru namar bale lada ki kran ki ben ki keno ro ngamdon kajing sngo ai namar ba tangha ublei hi ngasem dikman namar ya karong jong kani ke perthai baro hanga kamdon jingmut bar kita ki kam sngo bha baro nadu mensua nganjus ngotenan ti bansat snobha haba ngasnobha palat ru kan mawi ublei haba ngasnosi lele te amla ban ong bet bangak ngaklam kan mau ti de na takadaw ba kajing im ka baman la kasngi ka banga trenya kata gamla klam kan mawi ublei ti kumbang along mentaru teng haba ngayat ngayang ngakran kanai kibrio ngalong thik kumbaruma along thik kumba ngadon sakawai pat ka kajaka Henry ngaya ap khmil ti ben ya ka ka ba ublei hi undapan i de kidak kisin hadu kan mantang ngaya khmil ti kata ti mantangan pulien no naka kitab jing start naka lunong ka banyong ti nginhaban ya ngap perkhat puson ti ngalasat kemen haki baro naka kitab
jing start na kelong ban nyo bat dekot bakat ar. Dia ngala chat kemen haki baro Dia ngala chat kemen haki baro namar day ke jing start bapenyo yaki handre nga klem da tiep ba ka day ka kemi jongki ka ngala yo nong klem kwan mentoy ngala ai lem klem benun ngamburi ya kaspa jongka kalong ke jing kensyo kaban omlut lano nag yaki brio kibayo ya ka kilong kilok ublay ubas ngobha ba kilapan mentoy da ki jing hikai naka Solomon uduai banyo jing start to ublay un ai bangan keren da kabasyong mia bat bangan sei kijing perkhat kum kijing ai jong u namar ma uhi udai ubab tinanti ya kijing start bat wapen irukom ya kibastan namar ngi bat kaktien jongi kidon hakikti jong u kum balong kijing nang bat kabut rikam dei ma u ubala ajing tip kabapaka yaki kat badon ya ka jing peniat ya ka perthei bat ya ka bor jong ki mek perthei ya ka jing sedang ka jing kut bat ka pedeng jong ki pur ya ki jing phaidien kala jong ka sngi bat ya ka jing kala ki ayom ya ki jing telun jong ki snam bat ki hara klur ya ka jing long jong ki kenjamrat bat iki sap ki mrat klaw ya ki bor jong ki lier bat ya ki jing perkhat jong ki brio ya ki jaj ding ba ya pher bat ya ki bor penkot jong ki tit ding ngala tip ka e ka bari bat ka e ka bapaw naba ka jing start kanong aidur ya ki e baro kala hikai yanga ka jing yaro ya ka jing start kadon ka mansiem ka banang perkhat bat ka bakhut ka batang marwei ka babun sertam ka bakenja mansiem ka bakhi lenter ka bapana ktin bat ka bomdon tingit kabatikna kabamla ban pensniu kaba it iki babha kaba nep jingmut bat kaba ro sni kaba sngur jinglong bat kaba it brio kaba yaine kabamla ban bakla kaba pale jingmut kaba don bor ba kaba yu ilun bat kaba samlang ba iki msiam baro kibanang ban perkhan kiba sngur bat kiba klemet ai ka jing start ka kham sting jingki ban ye kano ka jingki namar kalong kaba sngur katap klub bat kasamlang ba ya ki eke baro kalong ka jing haw mansim jong ka bor ublay bat kadur penpaw ka basngur jong ka buram ubah lor tam te kumta omdon jing jakhlia kabanla kaban yo rung haka te kumta omdon jing jakhlia kaban yo rung haka kalong ka jing phalang jong ka jing sai bom jukut ka yet khmi bakrem tho bria jong ka bor ublay bat kadur jong ka jing bha jong u kalong tang kawei penban kala banle iki baro lakam ju kalai la dia penban ka pathamai iki baro haman la ki pateng benrio ka prung haki mansib makhut bat ka pendong yaki kilok ublay bat kinoi thu lupa omdon ei ba ublay ukham i ban ya ubri uba im da ka jing start namar ka kham habrio ban ya kasngi bat ka palat yam yaki hara klur baro ladaye nujor bat ka jing start dangla maka sibun ba namar ya ka jing syai kabut kamien handre ya ka jing start omdon jing sniu kabala banjob kani ka jutang ublay kani ka ktin ublay ngas ngongu ya ublay ti menta haba phi syam bat phi sngotu phi perkhan kei ka ba phi sngo ya ka e ka ba nga pasat bat pulie lani sim kum ki jing hikai phi lada phi sngo ba ka mantoy pet ya kani ki YouTube channel jonga bat nganang yai hikai phi na kapor hadu ba ngin sala ban penlong ya kawe ke jingi kendu lang jong baro bangin ya keren bangin ya tai ti omdei ba kwa aburam omdei ba kwa ba piniaro yang kamdon jingmut ngangan ongi phi yaro yublay namar bala kha yang hang ne perthei yaro yublay namar balai ngang ri tang brio ngadi tang plang kon ban ngamdon ban IP handre tang ban sam lem ya ka e ka ba ublay hi ulabu hangi bam don nong hikai hadu manta te dena takadaw ba ngam nget bangala manga nganget bit bala ublay
Tede na takadaw nga ong ipi ba baro ki ba pe ikan ke YouTube channel jonga ti habanga puli sa perkhat sa puson hi lada pi kwa ban mat na la deru man ka banga puli sa puli hang to sa perkhat hi la dia namar kan pan bha sibun lada pi puli na la dia ti lada mdon manu balak ban hi kai pi pet halaki sngi ngan man la ka janmiet ngaset pelan ti don kapur ru bang la thaj palan handre ndang pelong jin ruai ngam ju pelat chu YouTube channel wat mstep yala dia nga kham kem kapur namar balai bang atre laikam ti de nak takadaw ba hadu ba ki kinda urlong hadu ba ki brio jungi kinda sngotu hadu ba ki brio jungi kinda pediang iwe pat hadu banginda yo ya kata ka jingi teli kaba nginya i bad ya buram markaliang iwe pat da kaba ngimdei bang ikran ben yano ya ki kanthei ne ki senrang namar ka jingsa elam bakla kalong nadu mensua ngimtip shu hakas pas nem bakanu ba kajai bendri jungi kala elam bakla bat de na kata kadaw ba ngam semlangit ba kata ka dustur jungi kadei ka ba ajat saka kanthei hadu kat mantagi sngi namar ba hateng habangang perkhan kadei ka basuk ba kalenti ka babet ba handai ka ka ba lakhang lat khanglenti yangi kadei ya ka jingmut jing perkhat jungi bat ngim semlatip bat manu bali ya kani bat balai bangi long kumni ba ya ka jingmut jing perkhat jungi laset slong lane la long thik kumbate kanjeri ka jingmut jing perkhat jungi bat la sa set up kamut kampat laj adu mantaro tede na takadaw ba bon hi lada ki kran ben ki kran sneu kran eru ngam dan jing fer namar balai ba hanga hi marwei ngam don kata jing sngo ka jing sngo ta lane ka jing sngo si handre nga perkhat ya phi ki ba page ya kani YouTube channel jonga lada ki comments tensi 90 page gitu nai reply hiru ki nai yania hiru bat ki handre page tangi gitu ki ba tang ya ka bangang kran ya phi kamot lada phi sngo thu to pelong jin ruai la dia to kemen hala kemen sim to aingu ya boleh terkenrat namar ba kamdi tang menta handre kanang jengai bat kanang jrong lada ublei un ai karta ka bajalan yang kamot kanang pau sena ki ba ublei hi ule bah bat ublei hi udor kat akan ni jat bendri jungi namar bali ba hadu menta ngam semlangit ya la dia ba ka de jingla jonga takadaw ba ngam sngodon jing fer ira ba lada ki ong nga ubiet ngam sngo fer ira bat ngam don niru kata ka jing le ran kumoki ong le ran ngam tip kata ka le ran kumno ngam sngotu ora namar nadu mensua habang alit school ngalitnya nga sasin charungo bro ngam don kata ka jing le ran hadu kan menta le ran kumnor ngam tip ra ti na kata ba kibriu ki perkhat ki keli yang ong le ran ngong kumno ka ngam la ban mudur ki le ran hakan kor kompat le ran kamut ban kran ni ka jing sisa le ran dali ka basniyo ngi kislur ti balai ka penlong ya ka jimut perkhat jungi hadu kan ni ka ba kumno ki temen ki kisan mo ki ba kim syam la syai syu ka jimut perkhat ka ba haba ki ui ba ki khna ki banang ke dang san ki le kanu no basniyo ha ka juk man syua ki mai ki kan hiet dan ne nda ki la mai ki kan hiet kamut ki sneng ki kraw ya ki pa handre ha ka juk man tapat ki pet pi tang ki khmat ne kim kran i era lada ki khna ki le sniuru ki supet bitang ki khmat kim jukran e hato kadi ka nese kata ka jing bah hato kadi ka nese kata ka jing hikai jong kata ka jing syai hato kadi ka nese kata ka jing hikai jong kata ka jing kristan hato kadi ka nese kaba penlong ya ki bala alum kristan ban kin sukubom me la ka cantor bat kin nom kran nom khana haba ki yu i kanu kono basnio khmat jongki tede na kata kadaw ba mdi banga kran ben ngan ong ipi haba yangar lakha ha ka jinglung kristan handai ombaro pat balong kumta danru ki babaha handai khambon hi habangi kran bunsin hi kamut ngak kedew wila dia ude unia de nak takadam ngan ong ipi ba ngai la dia ngakeno ila dia namar bali ba ngamla sya ba ka jing sniu kan don khmat jonga ngamla sya bandon kanu ko basniu khmat jonga ngamla sya bandon kanu ka jing yale sniu khmat jonga kadai kata bali ka penlong inga baru khot kamut lada piring video ban pen iya ka jing sisya te kamut
ki berngam ki berset ki ki keren ko lane ki tim si ye ti lada ngamring video pan lada ngang ong berpikiran kumta ong ngaklam keren lada ngamring video kamut ong ngaklam ong kumta menong ong kumta te kamut dara ha pot hanat ru kamut kinang thok hiru deina kata kata balei bangaring ke video namar ba khanang ba kaperthekan sakhi ye kata khanang ba baro kini ye kata te deina kata kata ngan ong ipi iba deng lada pi ali atam kamut pi ali apalat ngaring bet video pida berngam kono ngaring bet video ngamdan hiru kata ka ba pi pin ong ba pin penrem ya kamut lada pi penrem makana ma pi padai ujot jong ka high court nane ujot jong supreme court deina kata kata pim lar ban yalam baklai ngang ong ipi ngangan ring bet ngan pen ibet dade yano yunor ngan ring bet sisin bangas ngotu ba phile bakala ni ngan ring bet andrei menta ya ka babharu ka don kam hi bangin pen i sekiwe kum kan uksa babha ya ka basniu ngide don kam pen i kiwe bakile sniu ka dena kata kada wat yala deru ngapeni bale kam don jing per namar bale lada pikwa am bishar toy bishar mapi lada pikwa ban keno toy keno mapi kandon jing du ayu yanga kandon jing yo nong ayu yanga kata kamut kadai tang ka jing ya sam benta jonga habangin ya tai bangin ya keren bin ngin ya sherlem iwe la ne ngin ya bantalem iwe dakaba kai ka jingmut ni perkat jonga kabanga don kamut ngakwa hiru ban pasat lem yepi kat kabanga ngatip kat kabanga ngadon de na kata kata yeki baro kiba ngiyak ngakren ngapensa yepi ti yaka basniu berat keba bha pediang ti yaka balaj berat yaka badai sim ti de na kata kata ngang de tang buri ong yepi ti ki ba page kan ke YouTube channel jonga like share subscribe khnang ba ki ba bun kin ui bat kan long thik kum ka jingirap ru ba nginyo bentalem ha ki we pat ki ransan lani ha ki we pat ki benta ki ba nginang ya nang ni sakhmat ti tangkine kenten kublai siboni pi boro kami besok kemen tiasuk